Aloi si Shanghai. Kajing kubelai kali share subscribers bat berok ke video setelah page ke video sekarang channel Shanghai. Klaim Shang Tachu kisi paju ka Ukraine ban lej bom ya ka Russia. Kat kum kajing tuju kubor la ong ba kisi paju ka Ukraine. Mid bat singi Klaim Shang Tachu halor kajing kwa ban lej bom ya ka Russia. Buntuli ki jaka jo ka Russia. Kisi paju ka Ukraine kila lej bom. Ben miru Klaim Shang Taj men singiru Klaim Shang Tachu laong baki layoru ban be krat hakikat to kat neteli ki jaka ba syong si pa jong ka Russia kat ba nagaleng jong ka Russia pan dang jar jar bun ki bala bu jingkeli hato ka Russia kamla ban ya khun syu mo bat ka Ukraine Henry don pat ki ba ong bakar Russia kam pada i mentoi tan ya ke jingwan bom jung spa jung ka Ukraine ya ka Russia dei hang tei bakar Russia kadang shu ngap ya ke jingwan bom jung ka Ukraine. Ngin sia kendopat haki wei pat ki updates. Stay tuned guys.